Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ka seng Khasi Students Union ha ka 30 tarik Nohprah 2020 ka la dawa ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance ba ka dei ban shim rai noh mardor ha kaba ïadei bad ka jingpynkynriah ïa ki briew kiba shong ba sah ha Them Ïew Mawlong, kaba la shu sah teng mynta la kumba ar snem eiei. U President jong kane ka seng ki samla pule, u samla Lambok Starwell Marngar, haba kren ha ka jingïalang kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 158 snem jong u Kiang Nangbah, u la ong ba ka sorkar ka la dei ban shim noh mardor ïa ka rai halor kane ka mat, bad ha kajuh ka por la maham ruh ïa ka sorkar ba lada kino kino ki huri hura ki mih hadien habud halor kane, ka sorkar jylla ka dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Ngi dang sakhi kaei kaba la jia, jingdawa ban pynkynriah noh ïa kita ki briew ba shong ba sah hangtei hapoh Them Motor, la kut sah hangta hapoh High Level Committee. Ki samla ki dkhot jaitbynriew ki la tyrha halor kane ka issue. Ki samla ki dkhot jaitbynriew ki klon ïap halor kane ka issue, hynrei la kut sah ha kata jingïapyrkhat, la kut sah ha kata jingïawad ïa kata ki lad ki lynti. Nga ïohi ba kane kam don ïa kata ka political will jong ki nongïalam jong ngi ban pynurlong ïa ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ka kyrwoh sha sorkar jylla ka long, la phi don shisha ka thong ïa kaban ai kaba bha tam na bynta u paidbah, kumba u paidbah u la pynkup ïa phi ka mohor, leh ïa kaba dei bad pynurlong ki mat jingdawa jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Lada kim lah ban leh, nga sngewbha ong, lada mih kino kino ki kynrum kynram ki bym don ka jingwanrah, ki bym shongsuk bad shongshngaiñ ha kane hapoh sor Shillong, ha Bri Hynñiewtrep baroh kawei, ha ka jylla baroh kawei, ma ki ki dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Khamtam ngi ïeng ha syndah jong une u mot jong Boh Kiang Nangbah, nga sngewbha ong, ngin mih na kane ka jaka kum ki samla. To ngin mih da kawei ka rai rangbah ba nangne shakhmat, long katba long, jia katba jia, ka jingdawa bad ki tyrpeng ka jong ngi kumba ka jaitbynriew ka angnud, ngin tynrong ïa kata ka lyngkor ban ïakhun pyrshah ïa kiei kiei kiba dei hok ka jong ngi ban ïoh, khamtam ban ïakhun pyrshah ïa ki bor ba shabar ban thombor ïa ka ri ba ïeit ka jong ngi.